kmie kadai kabriu ha kabau Blei ulak pha ingi syakani kaperthei lingba jongka kadai kanong rinong sumar ka ai bun ai thiang bat ka penhe pensan ini kanong pentingen habangi sngosi bat kanong yarap habangi jenjar kanong sneng nong peni habangi bakla bat kumno bangin yat ha kalenti kabadai hynrei buon nangi kum ki khun ngim sngiathuh ya ka jing kodor jong ktah ka jing ïong bat ngile lendet naka ha kane ka video Jingiathuh happy ka wei ka Jingiathuh khana bat ringkat ki jing sneng khendiat ha ka bayadei bat ka jingim ka wei ka briu ka bakarteng ka ela kala kha wei khun chinrang ha ka ba kala ai kerteng ya u prang utnga jongka ulaklat no nadu bakadang punia utau khulung tikumta anda haba kala kha ka hab banri ban sumar itang marwei yala ukhun ka trei shitom miet labat sngi ban pendang penstad ya bat bakan la ban pendap ya ki jingduna baro uprang ru kum ukhun tip sngi ka kmie ulong ubako ngu sneng bat ubat tibriu tiblei hynrei kat panang yai ki sngi ki por uprang ulas dang khie samla bat dei hang tahi maka jingim bat jinglong jong kelas dang pher nakaba ulong menshua habau light por Kumjuh yarap kam ne penlut por bat laga kmie hynrei ulap miet satang bat lagi paralok bat tang haka mobile haka wei ka janmien kat bau prang udang bisi haka phone jong ka kmie jong kalawan sha bat kala ong ha ba un yarap ban shet jing shet lem yaka haka ta ka janmien namar bakam so shat bah kamet bat anda la I ki jing shet baro ken selik shim na wai lang bat ka naka hospital ka bakam jan uprang ula phai tien yala ka kmie da ka bau ong ngam donpor bat menta ka miet ngan omwan yin kan hab ban ni tho assignment sha yeng jong ukraw namar ka exam ka lajan bat ula ong ru bakan om kuslai ya ka bam na ka benta jong lada ka sngot ngan marwei kala ban lik bam hadukan ru om lilei bat ong ru ba ula kerki ban tho assignment de kumta ula pha eka bakan lik shim dawai marwei bat mar kumta hi ula mi sendet na yeng ka kmie papli kayam sngosi ringkat bat ka jing thang nen siam kat bau prang pan hala ka le kemen le sngobaha bat lagi paralok baro shimiet habau prang ula dep ki jing pule ula seng lagi kam ki jam bat ula long away businessman bariu spa baha penban hakaway pat kalyang kapor jong ban penlut bat laga kmie kanang duna nadu dang step ulami na yeng bat siteng sinya unwan phai bat teng teng lele ju payeng wat ar sngi lai sngi ru hakaway ka janmien kat bau prang udang bun kam ha office ula yo kaway ka message na laka kmie jong bat kala ong sawan kham kloi mo khun shibin ngin ya bam jamiet ringkat bat ngadon ru ka ei ka bangadon kam ban ai bat ong happy andau prang ulami na office ula perkhat halade hatu email dan kam ayu mo yanga ba iphawan kloi nga menta kasngi katba udang yai bat perkhat wei briu ula kendo ya wei uparalok barim jong utau paralok ula yathu ya uprang bau hab ban lecha ka birthday party jong kasamla jong bat bau sngo kenja ban let marwei
ktah ulaya wer ya uprang banyalit pensengai lang ya uprang ru lem berkat shu ya laka kmie ula menjur banlek bat utau parlok jong baro shimiet kia shat ya kemen bat kia le sngo bha bat klem perwa ne kuslai ya laka kmie ha ka step ka babul kat bau prang udang buat panuan pai no asyin ulayo ka wei ka kol nau anun namba bat habau la pik ya kata ka kol la keren pen banda wei u doktor na ka wei ka hospital bat ulaya thu ha bagak me jong kala accident bat kala men saujur uprang ula kendit threat kumbayu tadong seng bat na ka jingjau umat ula lej wood hospital bat andau lapoi u doktor ulaya thu ha bagak me jong kadang shula dukut men sim haki kendiat minit badadem bat hashwa bakan dukut men sim kala ai ka wei ka jing song hau tau doktor pa un pen ai lem hau prang daga jing pait do nut uprang ula shimya kata ka jing song bat hapo jong ka nadon ka wei ka satik siar buan sien haka jingim jungi kum kibriu ngisha pan thami haki rong babun jat jong kan ye ka perthei ki ba ai jing hun bat jing sngo bha tang shipor bat ngim sngo thu shu ya ka jing kordor ka hynrei jong ka jingim haka jingim jungi kibriu ha oi ka don kapor ye ki ai baro ka don kapor bangin lek men le sngo bha kapor bangin penlut bat ki paralok kapor haka jing pulia puthi bat kumjuh ru haka kamai kaji hynrei ngidei pat ken banang kumno ban bati ya kata kapor jungi wat hapdeng ki jing buan kam hynrei ngidei pat bandon kapor ban penjak thai ya ladi kapor ban penlut bat ki bahayeng hasem jungi namar yo lese kan poi kapor kabangi ngim poi perkhat bawat ladangi don makna ka spa ka pho ka jingnang jing stan ka nam ka burom ru hynrei kan omla apat ban thiet lani banwan ra biang ya itu ikindiat minit iba koridor ibangi ladu pat ka jing babi dir por barabor kam mentoi